Haka ketengpa badu kuan badu mensiem bakui. Kajing ai jong try jong Jesus Christ. Bakajing ie jong blai. Lamba kajing slok jong mensiem bakui. Kendan ringkat bat pi baro. Kohen men keprabi ie. Haka jing pule mentagasngi. Naka kitab Genesis kelenong kebasau pusau. Kat khot khat pra ter. Ngisem bakumno u Joseph u hikai yangi wepiwe bangide ban siu keliang ya ka jing sniu da ka jing pha. Habaki hinmen jong Joseph kat kum kane ka kitab Genesis kila di mrao ya u Joseph bad ka jing kerku ka jong blai u Joseph ula long penban ukan rat halar katiar bukeu jong usim paru. Bat habaka nem sniu kelawan kine kihmen jong Joseph kelawan ban tit keu na ri Egypt hakabau Joseph ula long unang pej nong kmi ya kata katiar bukeu. Abau Joseph ulai I batip ila ki jong kinmen ki para ula ai pahu pahai yau keu ya ki jing bang ki jing don ki jing em. Kamot bau Joseph uhi kai yang I puiwe bagi dai ban siu keliang ya kita ki jing sha lebeng lane ki jing sniu da ki jing pha. KYRPANG akbiade bat haying hasem bagi pramarjan marpa. Lembakane ke Eucharis bakhuai ni duai mau blai nang kerku kedo yang I wei piwe un yarap kan pham yang I wei piwe bagindan berabor ke jingi I ke jingi yaburam sihinman sipara si ying kisam kum juru rengkat ke permarjan marpa. Niai kublai kesni kha basuk bakman badbadap jingker khu jong blai ya I adlin iba dahun kriam natisia PHAH ya dalin es raptap ke barake kesni kha ke jongki ngidwai mau blai nang tese ke jingker khu kerhai haliang kamet berkemensiam rengkat madi meipa kinmen ki para ki bahayang sembaro. Ngidwai KYRPANG ru nak benta kini kihinmen ki para ki belon rai ki JINGTHMU bapher hakaduan ki jong blai. KYRPANG nak benta I shining ranja Gilbert Khar Aibor Christian Khasntio Baphor Riang Borlang Warjri Kentulen Lengskor Benedict P. Shela Ban Sara Merkaying Gesem Mary Joy Kendai One Bed Nyota Merkaying Gesem Arbinus Khaluki Priscilla Mensong Irene Sawian Mari baro ke badan kamlam ki JINGDUWAI ke jungi bau bleng kerku kerdo yaki yak bapang baistom makin yono ai ki jingko jingkhia bakam kloi yaki bakoj bakhia bau bleng nangda nang sumar yaki man nakasngi. Ngidwai KYRPANG ru nak benta ki mensiem ki bau blai lakhon na shelade. KYRPANG nak benta I Priya M. Kharsimyong Dominic Rishon Nong Senrem Marcus Omeral Japang Felicita Thank you Wilfred Kharkongor Celestine Dukhar Petrus Saukmi Bernard Kriam Rabok Lang Nongrum Bernadette Kongwir Olivia Kongwir Badia baro ke mensiem ke bedang don kamlam ke JINGDUWAI ke jungi bahaga jing iye ke jing snai u blai un aino haki ya ke jing sup neng ke bom jukut ngi penbet penbiang ilade ban pediang ye kene ke jingker khu na u blai lamba kene ke Eucharis bakhuai dak ba sashi sien ngi panma yala ke jong ke lai klen ke jing klot ke jing duna briu jongi baro nga phla hau blai bren bor baro
Berhapi ko hanmen ko para banga lalai pop shibunai daki jing perkhat badi kiktian daki kam badi jing leklat daki jing lai polat jonga daki jing lai polat jonga daki jing lai polat bakrawe jonga namar kata ngakarpad ika maria bakhuai kabayasa katsai suti yaki angel bakru khuai bari phi ko hanmen ko para banduai nak benta jonga how try ublei jongi ublei bran bor baro unisne yangi baran dalam ma biki pop jongi unialam yangi shikjing em bom jukon ko try to isne ko Kristo isne ko try to isne to ngnyadwai ko blei me bahagajing penret yelade melapan khibyang yak perthai kabula kalan to ai haki pai ringai jome yak jing kemen bakhuai khnang ba yakito kiba mela kanthat nakajing long rao hakapop men ai yaki ban kemen hakajing sok bom jukut karkhu kardo ablai chakanra nangbo nang thau yakine ki khun kikti ki barakhe ka sngi kha ka jungki begnang yo akajing ko jing khia hakamet bat kamansi yakibak pang bistam ablai chakanran to loy to lao to weng to kandat no yaki sai tai sai khum jong jing pang jing stom makin yo no kloy yaki jing ko jing khia banya shekriyami to da to ke to samasu kheri ki bakoy bakhia makin lai niki no ki jing ma jong kan ki perthai makin shekriyame haki jing sok ki jing kmen to ai ko kanran haki jing ye ki jing snai ki jong me yaki men sim ki bamla khot no shalade makin yo no ki jing sok nang ka bom jukon Dau try jung Jesus Christ khun jung me uba em bat sin sharang kat bat me ha ka jing along ka we jung men sim khuin we blay chu nam la chu nam